khun jong nga. Dang mynno u dang rit ha ki dur, mynta u la heh, ani ngam tip shuh. Ni u khun. Pa? Ni u khun. Phi leh aiñ ko ma marwei? Wa nga peit kai ka dur jong u khun kein, shuwa ka por u dang rit. Ha i dur te kmie u dang rit kumtei, mynta u la heh. Tang katno u la dei sa ka por ban wan ïalam ïa ka pyrsa shi ïing te. Ni phim sngewkmen. Ale dei shong kpa. Oh, ka dei kmie shuh, oh, ka. Pa, phi ruh pynduna noh kein ka dih. Lym kumta te lehrain sha da wan ïalam samla u khun hi ïing. Nga la sngewthuh ma nga sa kmie to, kamram ka dei ban leh ma nga. Nga la sngewthuh ma nga te. Phim donkam re ban da khuslai haduh katta katta. Nga la tip ma nga sa to. Ta kein kpa, nalor ba ïa don khun tang uwei. Ngi kwah ong ba u khun ruh hei un long u briew uba tip leh tip long uba tip sngein ïa kumta kein, khnang ba un ïoh ka longïing ruh kaba don burom, kaba biang. U khun jong ngi te kmie mynta u la samla te, phin da donkam leh kein kita ban khang, ban strict, ban ong, ban hap peit lut. Ka leit, ka leit ka wan kein. Ai lad se u dang samla u Blei. Un enjoy te, u la samla, u la heh. Sngewthuh sa kmie phi ruh. Dang peit nga ong kpa, u khun u leit ïa ka lynti ka bym dei te. Hi, Mom. Hi, Mom. Ani ko khun, ka patlun ai kaba chot eh te eh. Ani wow ka patlun. La paw sa ka doh sha lait ruh. Balei ka chot te eh patlun? Phi kmie phim sngewthuh. Ka mat chot se ka jaiñ. Ka mat chot. Kaba kam chot ka miat ka phad, ka mynsiem kam chot. Chot ka jaiñ. Biang la ka biang, hun la ka hun sa mynsiem. Kam chot ta ka doh. Come on, Mom. This is fashion. Long nga ai pisa ïa phi ba phin thied jaiñ kaba bha, long phi leit thied da kaba chot. Ka jingshisha lei kine ki rem bha, kaba tad dor eh ka patlun 4000 shaneng. Chish, shu ju kren beit. Pa, nga donkam pisa te wan thied juti. Katno hajar khun phi donkam ka bai juti pat ei? Da long kaba lah te 6, 7 hajar. Shisha kane tang ngam ju shu shisha pa. Uff. Men thied juti kai lei me khun kaba rem, haba ka kmie jong me ka la ong me leit ha ka lynti ka bym dei te me. Kumno phin ong ba ngam ïaid ha ka lynti kaba dei, haba nga tang kti ba rit ruh nga kiar te pa, ngam ju ïuh thala re. Ka lynti ka bym dei ei. Ngi khlem ong ïa kata ka nala, kata kaba chot ka surok ka lynti rit ka ñiang. Ïa ong ïa ka jingim ka jong phi hei, ba phin leit ïa ka lynti kaba bha. Jai sa kmie to. Ngan ai kat kaba u pan, kat kaba u mon ngan ai beit. U khun shynrang marwei te. Ngan ai ïa no kein. Ban ïa kren pisa lei re. Ym poi re shu shano, jop beit pisa shi kpa shi khun hei bha ba nga leit trei da ka kam shi kpa. Good papa, ka dei kaba phi ong phi. Ka dei kaba ban ïa kren bad i mei im poi shisha shisha no la. Ish. Tang ma tang kawei kein pa ngam bun ong phi. Kein bad khun. Sngewbha pynduna noh kein kata ka jingdih ka jong phi. Lym kumta te mano ban peit ïa ka ïing ka sem. Kumno mynta khun mem batai da me ïa nga khun. Em namar ba phi nga ka jingim samla jong nga nga sdang hi ban dih ban bam te. Lada ïa buaid noh ha kajuh ka por baroh arngut pat mano kein ban peit ïa ka ïing ka sem. I mei ba plie marwei. Jai mo khun me eh. Kum ka rta me eh. Peit kum Mbappe mo. Kum ka rta jong me eh. U ïalehkai na World Cup. U la wanrah nam ïa ka ïing ka sem. Ïa ka ri jaitbynriew. Peit ïa u Mbappe mo kumno. Me pat. Kynnoh, kynnoh phi pa, phi kren ïa kita kita baroh khoit, lada phi kren kat ka rta jong nga, phi compare bad u Mbappe de. Ka rta phi lei bad u Ambani kajuh, peit u Ambani mynta katno pyntlei ki ïing. Phi pat, i juh si juh naduh mynshuwa ïa sah hangne. Be practical. Chesh. Peit shane khun. Nga bad ka kmie la i pynbeit ban pynïathoh bad kawei ka jong paralok nga me. Ka khun paralok nga kaba bit ba biang. Me hap ban sngewthuh ïa kata. Kumno phi shim rai da ma phi khlem da pynïathuh ïa nga? Kumno phi lah ban rai kine kine ki baroh khoit khlem da ïoh kynjoh ktien na nga? Kumno me mut ma me? Ha ka por ba kha ïa me ruh khlem ban jingbit te me. Nga bad kmie me. Kumta hi te me mut. Kynnoh pa kata ka jingphohsniew ka jong phi ba phin pynïathoh bad ïa nga bad kata ka paralok khun jong phi. Ha ka jingshisha nga lei nga la mut ban ïathuh ïa phi ba nga la bakla bad kawei shi bhoi. Ka la phah ban shong noh ïa nga lei. Good, kumta kein khun, nga jingmut nga lei nga shu test. Tang ba phi phla man. Kumta kein dei ban long. Hoi, ka dei ka jingshisha kein pa. Bad ka la kwah ïa nga wan leit shong noh. Tang kawei nga kyrpad ïa phi. Ba lada phi leit buh ïa nga shatei, kynmaw phin pynbiang baroh khoit kti kthar ka phi ïa nga da ha dwar. 15, 16 tylli da kiti hei phin leit buh ïa nga. Wat shu khuslai khun. Kumba phi mut kita ki thar ngan da ai hei kein. Kawei ïa u Maduh, kawei ïa u Madeng, kawei ïa u Mahep, kawei ïa u Malit. Ter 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 ki kñi leit ki bun te. Thank you so much papa. Phi dei shisha papa ba ïeit jong nga. Tang ba, tang kawei khun ngan ong ïa me. Wat pat kyrkieh re. Namar ka dei ka khun 600 ki briew. Ïoh ka ïaleh beiñ, ïoh ka ïaleh umniam tai ïa phi te khun nga te ngam sngewtynnat re. Da ka long sa kumno kumno ruh ngam sngap te ngam sngap. Mynta ka taïew ka la phah ban wan shong ïa nga. Ngan leit beit da long sa kumno kumno ruh wat khang. Tang ba kynmaw, shisien ba la leit buh ïa nga ka dei ban long grand. Baroh khoit ki kthar kaba don kaba phi ong ka dei ka jong nga mynshuwa ka dei ban leit buh ïa nga. Ngam treh ba ngan leit kumne kumtai. Long sa katba long phi hap ban leit pynbuh beit ïa nga. Ngam shah, ngam shah. To, naduh lashai hi khun, ngan pynbit pynbiang, ngan ong ïa ka kmie, namar ta jong phi te khun, khun marwei te ngan da leh bha hi kein. Tip top hi kein khun, kumba phi kwah, kumta hi khun, ngan pynbiang beit, na dong sha dong. Finally khun, mynta ngi hap leit sha ka briew, phin wanrah ka burom ka akor, ban dei ban duh, te kaei kaei ba phi leh, ba phi leit sha ka briew, ban ai kata ka burom kum u shynrang briew. Mo khun, peit ïa phi thad ïa ka longïing longsem te ngam sngewtynnat khun. Ngan kyrkhu ma nga u kpa, leit suk leit saiñ khun, ri sumar ïa ka lok, kumba phi don jingmut, kumba phi la ïathuh ha u kpa, leh uta mo khun. Wat khuslai pa, shisien hei ba nga la mih da ka jingkmen kumne, da ka mynsiem kaba kmen, ngan rei hok, ngan shah ïa ka jingeh, ka jingjynjar baroh khoit. Ba la dei ba nga hap ban peit miet peit ïong shisien hei ba nga la shim tei ïa ka briew, ngan ym pynlehraiñ ïa ka ïing ka sem. Ni ko kpa. Mynta la shi taïew khun la leit. Nga sngew kynjah bha te ka ïing, ka long kumno te ka ïing ruh. Ni kmie. Nga lei te, nga da sngew kynjah tikna tikna hi kein. Khlem u khun lei te, phi la tip hi ong, ngi shong tang nga bad phi baroh ngut. Kati la im u khun, la heh kati, la pynheh pynsan. Ni kynjah nga te dum don. Nga da sngew kynjah tikna tikna hi. Ngi tip kein kpa, u leh ngi tip sha ki briew. Hei kmie phi ong kumta. Khun nga um leit sha ki briew. Nga lei nga la ïeit kati ka ïing ki briew. Kan thik ruh ka biang, ka bam ruh ka biang. Nalor u mih nangne na ïing, phi kynmaw ne em kmie por u mih nangne na ïing. Nalor ka phuh mut phuh mat, nalor ka kmen. Lashai lei nalor u rai khoh. Sha ïing ki briew mynta u don. Un leit wan phai lashai sha ïing phi kmie, un plung, un phuh mut phuh mat, un bha briew. Don bym ithuh shuh man mo kmie. Tip shuh kein kpa. Nga te ngam, un wan phai lashai te ngam ithuh shuh re tu khun. Un bha briew. Un ong lei pa lei ngan ïa bun sngaid pulung kumti long kmie phim kmen. Ri ngan shu buh khun ithuh ngam ithuh. Ni nga shu ïeit. Nga kyrmen ïa kata kein kpa. U khun jong ngi ong nga kwah ba un sngaid un plung un biang ka kam ka jam. Ïa ruh i khuslai ong ïa kwah hi ong i khun ksiew. Ni da la ïoh shi ksiew lei te mo kmie. La hun ka mynsiem. Sa kein la kham shngaiñ te ka la shngaiñ shibun hi kein kmie kati u khun wei te. Don sa bad ksiew lei te kmie. Sngewthuh phin ta kein. Ar kin ïa wan ha ïing ngi kein bei kan shong shit ka ïing shate la wai artat. Nga ban shu bam tang soh te ngam da sngewhun. Sngewtharang man dei ta um soh. Kin shim beit kmie ne tak. To. Kpa, leh peit. Mano te ba wan tai? Wei ta kmie, phi leh kyndit man kumti, wei jua pat ai. Wai kmie. Mano to briew? Tai pat. Wah, kum utai briew tyrphut tyrphat kumtai, kum hangne ha ïing ïing ruh u ïa wan. Wei tai. Tip shuh, wei tip briew, wei tip. Wah. khun. Khun. Ni kum khun hei. Ni khun, ni khun ba ïeit. Pa, pa. Ni khun, ni khun. Ani khun. Haduh katne phin long te khun. Long khun kane kane. Balei phi long haduh kane kane te? Map ïa nga pa. Nga sait lah te ka jingsneng ka jingkhraw ka jong phi baroh khoit. Phim tip kaei leh beiñ ïa nga shatei. Naduh ka tiar ruh nga hap sait hei. Ka jaiñ nga hap sait hei. Ka ïing nga hap sait hei. Ka um ruh nga hap rah. Mynta ka sngi ruh nga shu wan phet wan phet, ka spah ruh sa la shu tam kawei na wei kawei na wei. Ym ïoh shuh tang ba ine te wan leh siap na te. Haduh katne te khun phin long. Ïa nga ba ka kmie pyrkhat da kumwei ba phin long. Phin wan kumne tyrphut tyrphat te khun, la isynei nga la i pap ïa phi khun. Haduh katta te khun kane leh. Ni khun ngam poi pyrkhat. Ni khun. Kane ka khun nga ong ïa phi, phim sngap i mei i pa. Na ïing kati phi mih. Phi mih da ka Thar, mynta pat da ine slipar te khun. What? Phi mih da ka Thar, mynta pat da ine slipar te khun.